Nak jingdon ya kamen sim ngolem bat ban pet ya ki jingdon kam ki nong shong snong kam tam ya ki bawan na ki long yeng ki baduna ha ka yok ka kon UMLA ka North Shillong constituency uba Adelbert nong rum ha ka arpusan tarik ukala lengkot arja arpusan ula yok ban a jing rap da ki laptop syaki Arngut ki kun Samla ki ban na ketiga constituency knang bakin la ban penon kam ha ka Jingpule jongki ha ka jing kedan bat ki baliyok pediang ya kene ka jing ya rap ki la pen pau ka jing songo ka bakrau halor ka jing la jong UMLA ban pet ya ka jingdon kam jong ki bawan na ki long yeng ki baduna ha ka kakot. Ni kami sam, ai go you play, la play kum kini kalar lenti, mengawani kendo ya MLA jangi, ba Adelbert nongrom, te ni kong hakaba ngadon lai ngot kikun, te kabahe kelada pi kabi te ba ar kam Pyndep ya ka klastan, te ini barin ikwa wan Pule susu, wan Pyndep susu iki Jingpule, te ladap ya ka bikom te ikwa beli ke MBA nringam dan la dan lenti tang banga kwa apde I be in be da trangshan do mensim be in Pule tenga bangsi nga hawat dakaram te ka Jingpule jong I ru le po Karnataka University te del aposti ong mei shane krem ka komputer ma kam ka laptop yung barokho ke pendan kam kelas dan kam hidak laptop tinga hangta ngakut lat ko dan tingan lem nom norong so dan lat dan tisu habakat dong apai kmat sini mali jongi te ngawan badi kendoi I wan ut wan nami I kham tam lengi kiru kup silang sam silang ma nomor ba yang kajing bakri gadi jonga hi ukupau lapat te habakat do ya kendoi I te sa yarap nama I pada ya kaneka laptop te kawinga ai ke jing songo I bila yarap yang ima kup silang sam silang dem dan mai tengah aku diken kalat lenti ma namar ba ka Jingpule jong I la sim dakaram dengan sim rambiang ni kanero ngamla so namar klaram laptop roma dak batat ero unta sau pau ma te long ban long man pendon kami kena ma te kawinga ai ngo yu blai ba niyo kum niu nong mi khmat jongi ma baren ba idang sngap lam kanyangi baret bariama ngala de Pyndep ya ka diploma in engineering ha Shillong Polytechnic bat menta ngala ban ya ka bitek hanihu de nga ai kublai I MLA jongi iba Adelbert ibala kloy mo ban yarap yangi kiba jenjar hakapor ka ba ngi jenjar de bat nga baila la ban yarap ingi kan kapor bangi dan haki jinjanjar ban kani ke Jingpule ru ka bangalet mentalong ka bayad ka ba debe bat ka feel jong ka engineering ti long ni hadon kamte kini ki laptop ti long bat ka jing yarap jong iru kala mentoy ki ying kasam jongi ti nalor ka taru email dan tang email marway bat iparu imdan shu ilaklan ti email ru isulet bela ti long imla ken ban mol atip kat kamar ka ba rem tim de ka ba tan tinga ai khublei I MLA jongi be la ban yarap yengi Hakani kasi uba Adelbert nong room ula samru iki core computer chaka senjuk wa ingdo secondary school kasinat sapngi training institute kam production center bat kumjuru chaka dorbar nong so lingba ka chief minister special urban development fund CMSDF MLA NGOs tengah sudai kumu nomi khmat belong ru acu por kumu khpa jong ka constituency ban pet yaki jengdong kam jong ki pai ba ala ki jong ki banta kham tam ki khon Samla ki jong ki bawan kham tam ki long yeng long sem ki ba kham duna ka yo ka kon bale si ki ni ki Arngut ki long yeng ki ba tangkum ki ru kun thai ka bom don shu khpa man kit ban ba e ka yeng sem ban penang perstat ban yarap lam na ka banta ki khon bakin kiyo shaprang ha ka Jingpule namar ka state ru ka dong kam palat I khon Samla jong I bakin go but ka further studies ka jongki magila ban achieve ka further studies ka jongki khanang bakin long pat ki Atiar ki balap non rai ka jingmontoi bar ka jingkar khu ya ka jat ban reu hi pro khu kham tam ya ka jala te ani ka singam num shim shibon ka por dengan squad pan pau kani di ka scheme ka bangla da ban approach lembau chief minister ha wadi ka chief minister CMSUDF ngayo ya ka ban ya keren bar ka long ka ba seiso bona ban approve vision ni ka proposal nga pa sa po government
poka office beram jong chief minister ti ngasungo ru apreng ni kipor wala da 4 yo eka approval ngasungo comment magidon ki parlok ki ba supply ni kitiar komputer kala ya kapan pen ban extend ya ka jingarap ke jongki ban ngit scam kini ki tiar ki bangsa Aiti hagini ki parlok ki buan lagi jongki benta ban yo priang ya ka kanong sha ke jingkerku nak benta jongki Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka batau bha. Kam kata ika dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya